Kani gade ka Patisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Kajing ilakai football futsal, kabala tip kum ka futsal knockout tournament 2018, kabala pelong da Kalaban Sports Club. Hadu henne kasni ka santarik unai lor, kadai kasni ka balai, nadu bala pelong ikini kelempong. Ka Patisi TV henne kasni ka santarik unai lor, kalayo ban saki ya ka waini ki jilakai, kabala long hapadang ka Kynhun jong ka Shillong Press Club, bat ka Kynhun jong ka Meghalaya Police. Kajeng khon hapadang kini ki atli ki Kynhun kala long ka Basong Shen, bat ka bastet bah ka ko milakai. Bat Haka basdang ka Kynhun jong ka Shillong Press Club, kalala ban thap ning kong hadu argol. Hendai da ka jilakai bah jong ki rang ilakai jong ka Meghalaya Police, kalala ban papai kala hadu new goal hadu bakot no ka kala step. Haka je khon haka kalamit ru ka Shillong Press Club kalayo ban thap ning kong, hendai kat hadu ban dakot no ka kalamit. Ka Shillong Press Club kalayo ban thap satang lai gol, bat ka MLP pat kalayo ban thap sasau gol. Bat hadu ka bakot no ka Kynhun jong ka MLP kala thap hadu khatbai gol. Kat ba ka Shillong Press Club pat kalayo thap san gol barot.